Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kubleye pi baro kini kilong ki khubor bam takasngi. Hadin arsngi jongga jingplait result jongga tanan education ling baka embos yaki class 12 haga subject science but commerce bun naki khna samla ka jilla ki bala yo khet yu so jingjam. Bun naki khna samla puli ki bala pas ki let puli kham shedrong kata ka shong haga jingkwa bar ka jingdan mon jongki samla ba ka jingna jongki mi ki pa ban kershan. Kat ba ki samla puli bam dan nong kershan wala ki trang ban net puli lakut no kalat kalenti. Haga baya dei ketika mat ban ai jing kershan iki samla ki bawan na kalong yeng bakerdo kaseng hito klalet ban penher shithi dorkas sha udipti chief minister ka jilla umas nyau bhalangdhar ban pinsngau sha ka sarkar jilla bakade ban donno ka policy trekam ban yarap yaki pat ba ka jilla ki badon jing kerdo ban ai jing kershan ha ki bom dan lat ban net puli kham shajrong Hadin bakila pas bha yathu ba don bok dakhar president ka hito ha ka jing ekran hakilat pathai khubor Nagaliang President kahito ulapan sngow yo umasnyaw bhalangdhar ya ka khubor basngow tenat babun ki samla ka jilla kila bun bha ki bapas bat bun bharu ki bala I shiteng ya ka jingpuli namar ka jingbam dan nong kershan shu. Uba don bok dakhar ha ka shithi bala ai ho deputy chief minister ulaban ya kamat jong ka samla wan hun lang khongrian ka bana lan mau phlang sora ka bala pas Naga class 12 na Ram Krishna mission sora ya kabala yo bandung khubor da ushilong mil. U president ke hito u kentho ya ka sarkar jilla namar bun ki samla ke ba I no shiteng por ya ka jingpuli kim la ban beteng ha ka khem ka kurdu namar ka sarkar kam yo I bar kam don policy. Haba benrap ka kena wan hunlang khongrian ka ya kendo mau siang bar ka yeng ka sem bomla kershan shu ha ka jingdu no ya ukpa but Maka ka jingpuli kalapas ya ka class 12 ha ka kerdan first division ringkat ka distinction ha ka subject khasi but physical education ka shuyo jingkershan na ka jingtray linkhot lingkai ha ki kamrem banyarap ya ka kemi. Shushu president ka hito uban rap ka jilla ka don ka pisa ban pelut ha kita masa bapher ban pin I ya ki rong ki rum bar kisap ki phong bapher. Hato kamdan pisa ban sei lane pin I kasap jong ki samla ki balanang lastan. Hato omla ban ai yaki kalat bakin beteng ya ka jingpuli hadin balakut lan. Hato omla ban pli da ka hostel bar ki jaka ai jing hikai na ka benta ki samla ki baduk bakerdu bar ki badon sam. Dai hangni baka sorkar ka dai ban shim ya ka sinjam ban ne AA. Lada ka la Ban ai hostel yaki nong mikman ka ai jaka tang hakador shooting ka yaki IAS officer balai ka sarkar kamla ban knerkti syaki samla ki bawan na kalong ying ka badung. Lada ka sarkar kala bante ya ka karbi hostel balai pat yaki khun samla jong ka jaj benriu ban shu matla bat kelun. Hatu ngila Baha mensuyum syabapalat yaki wei da ka bangi lendet ya laki jong ki kena puli ki bawan na ki long ying ki badung syanu kinhen. Las ngotho bagi nong mi khmat kimla banne shibun na kalyang jongki henrei ka sarkar ka dei banna ha ka jaka bangin pelut ha ka bathung chairman co-chairman consultant etc hatu kambha banyara pinban ya ki samla ki bathrang ya ka jingpuli pinkot uba donbok dakhar 다시 내마. Nah, ada yang sini apa? Ya, nah. Polisi yang bagian dia scholarship dan bagian di skim fund itu hebat kenang dia di nak lagi kurang sampai lagi juang rotok kan itu kan lalu ini solusi
Mentaka singi wan kendo halor ketika memorandum lani kata dorkas representation bagi ai so menteri rangba lingba sembut menteri rangba jong kene ka jela hagani ka memo kadai na ka benta bansna di kita ki an ki polisi banjo ya kinja scheme lani kita ki school ka biaya benta jong ka education scholarship kenang begini ki kena ki bawan na kalong yeng ke bedok ki benang ki start ki badan kata kelakam ki banya chikmat ni wan halor kata ban pinsungo yeki ba ki de bansna no da kaneka polisi ka ba biang kenang begini ki kena ki bamla ban puli ya kata ka further studies kin la ban puli leng ba gijing yaram jong government te kaneka topik ngin la banong ka dei ka bla slam ba ndai 4 judon bakran te ngi ban sing ya ban kran ngi la i leng ba ka lat ka we ka lat thai ku bor ka sulong mel ka la ban ra i ka tu ka be dei ba tu ban hon lang khong riat te ngi ba kum noi la pan sungu se ka lat thai ku bor im la shon puli den dai la ya pik pa pat ye i ru por bi dang puli ya ka 11 12 tu la ka shan ka social welfare te ngi sungu ba kum ka seng ba ngi la pe teng ba bon ki ba shem jing na ki ba pule tingla kenturu ngela karpar no deputy cm bon prinsmo so cm hakle ga ne dor khar chungi ba deputy cm ulaong pa yamanta un lawan cm un place ya kan ne bat kin ya kren bat kin ya ngam bat kin pek ada kila dep kun thop na am ya kan ne ka ki points ki bangi la ai hapo kata ka kila kontom na amia kan ka memorandum ne kita ki point ki bangi ai hakata ka education policy ki ba pun sngau te hakani hi nganang yakren ba ngau na pun sngau lem chu menteri rangba bakin kat bakin phadon kata ka policy ta kino ki khana ki blawan chakhamat ki bamla su bandit puli fa ya ka further studies so baha ban yarab ki lingba ka chief minister fan ani re ki kinja scheme lani ki fan ki ba pher jong sarkar jala hangni ka memongi la pun sngau ru kamtam don ki khana ku jongi ke ba ong de kenten nong bai ki ba wan ka far flung area lani kata ka remote village area kim don kata ka accommodation ka ba biang hanre hangne ke jalangi i ba yeki wi ki jaj bindre komi ka karbi hostel ki la ban sna hangte hapo jan panmo te what you is ru hangni ki ai jaka kumba stengka square foot tengi ni smo bana kalyang jongi lada yeki wi ki ba wan na bar ka sarkar kala ban ai ka baha men sen ni ngi baha do kata ba yeki jong la jong bon ni yeki bakin sakma bakin ya te kata ni sngong yuan chakmat ni tho lut hang ne hak po memorandum ngi la pun sngol lut nadong sen un ndalawan usiam un yesu un kin ye shong hak cabinet kin ye kran ye kan ni bat kin check leng ba education policy lada kila don kitu ki points hang ne te ko maki kin pe lada kam don kin sukun tho bat ki ong kin sa coordinate direct yangi pat kin sa pha ru lingba kamir pat nginum shong klikti ngin bodiet ndala wan usiam ngin sa sik ne openement mangin panjing chai la do kin pentre ka kam na em te la da kin pentre kam kum ba jaman ko por ngim ban singi haban mi madan bandawa namar hagatu ko por pengimi samadan ban jalak election bangin pensngoi ka pat ba ndei bangi pan ka hen ringi dawai ka namar ba habangi la siu ka khajana saka sarkar ka kamram ka sarkar ka de maka ban pisna ni ada ki konjungi ki pa ban le ki school ki de pisna ki school ki college ni kita ke hospital la ringi pang bat ka umbam di kata ka de ka ba ni jam sakmat ba ha ka ni ka memorandum ro ni la tren be ka ba sai ka ba ki de bat pinbiang la da ye ki we ki ba wan chane ki la ban pinbiang ki ni ki la spon mesen adu kata kan dan jinge ayu yang ni ki kon samla jong ko bri nyok trep ken ai kata ka hok ka bangila de ai saki bakin kala deir ko pali wa ki de ban pai ini